Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi ki parlok baro agni ka pon pedang subhai pi sha agni ka program kisah oyam kipor kabala wanra do nong san hima ti parlok kumba pili i bahagi ni kisni bat ki episode ki bladem nilai ban wanra shapi ya ki parlok jongi ki belong kita ki resource person lani ki reu shampang ki bala pen snow shangi ya ki ki bangi hi kum ki pat bang dan kam ban tip hang bede bat ka kam ka jam ka jongki nang ta pade la ki long ha ki no gni ki benta chok jing im lada ki long ki nong ruai ni ki nong tem lada ki te ki nong shat ru wala dan impat poi ki nong shat rai ngin sa poi hi te ha ni ka por pat kwa ban shim ni ka kabu ban prin sum hai pi she ni ka program jong ni ku manga jung le ni ka por ti pila ban perkhat prolog lada pi pe ni ka video am pin ong ba kum no men ta ka sin ka compare ni ki babon hoi ka de ka benta jong ni ka program ki sao em ki por ka compare na mar ba ka de ka online mo kabanginya keren badi we ni samla iba don sha thi sapo Bangalore but ide I we ni samla iba pen I ya kata ka sap ka phong jong I ngala ban ong ba kata ka kom tem kita jong I ide nong tem gen ka kom tem kita jong I kalong ka we ni ki ba ngala ban ong kat kum jing I jong asimat kalong ka compare la dengi nujor kham tam ha ka ba de mat ki kin thei to ini ide samla Liza but ngatharai la da phi UI lada pi pet ye kini ke video tharai pila ban ken mau lani pila ban perkhat ba o tharai pila ban UI ni bro hano ma Ti mentah ka ganti jong ni ka program ki sao em ki por ngin yo banyak keren bat isamla Liza ti ya ka benta ka badang sa jong ka jing pedi itu ko mga juong ngan Liza bat iki baginya keren ni ka por ngat khrai bat ngangit scam ru kan wanra ya ka jing bentoi hi yang I baro bat ya piru ki parlo ki ba pet ni video ti ka ni ka por ko mga juong to klem depan slam alingin stang no ken ye ka ni ka jing ya keren jongi bat isamla Liza lingdo ti Liza ni ka por nga shimi ni ka kabuban yang subhai pi ni ka program ki sao em ki por ka bagi juan ra ki beri ka kong san ha ka bede bat ki kam ki jongki dan ki sap ki phong ki bagi don ti kublai shibo ni ka por ka kodor jong pi ba pila pelat por kenang ni tep ba pilong ni preo iba bun kam henrei kene ka jing ai por ba ka jing pelat por jong pi ka long sha ka jing bentoi ki perlo jong ki ba pet ya ka ni ka video to Liza ni ka por kwa ba pin shim ni ka kabu ba pin itu ya ladi syaki porok jongi ya ka por ki bapak ya ka video nado ka snong le ni ka jaka song jaka sa jong pi nang ta pede ka kam ka bab hitre la ni pidang puli ni pidang le yu menta bat kum ta ter Hello kateng I Liza Lengdo Marshallong ningkong eng ai kublai pi paro bakam tam ya ka program kisah ayam kipor belawan ra da unong san hima ba pi la plat por knang bat ailat enga banekren bat pi ngashong sa hakashnong Mokorwat actually moten ke bahap kishnong hakitan Mokorwat Southwest Khasi Hills district oh pide na Mokorwat mo ha
Tati kamu ingin yuk snow ketik mau keruat cibat ini keren ketik mau keruat lah dalam tip tu masa hikai kamu. Keren nam kita kurang liar yang saya cakap pi. Tak, ani lah sedang tu. Bila cibut tu tunat alis tak ada kau warm up kata mah. Tak, ya tu yang Liza kini kapor pi don sa Bangalore ni mentah. Don sa Bangalore. Pi le ayu sa Bangalore. Mencuang awan population ni mentah pengladap ngajing pulai na po BSM Bangalore School of Music but mentah pati ngahikai music. Pi kai music hapo ka school ka pi puli ini kumno. Ngahikai music haka school berkaitan dengan infrasonic nang ta pade ngahikai part time group bat ki ngahikai jangan po school hi BSM Bangalore School of Music. Magaron ki private students kumtu na po Urban Pro nang ta na Facebook, Instagram bat kini ki basa majam sa iwang kelas man kasngi. Oh, tahu semua tenat. Kamu naruh apa pila ada puli orang pila yo kami situ tu mau pila hikai. Ti ngaku aban bu kejing kelipat ba hak bade ba katem kaput ka ba pipi don mentah mo. Kum ba bili iba hak video jong pilong ibu ini kita kinong tem gitar iba kam pair hak bade lada nyu jor ba kikin thai gen. Ti tongin poi se kata benta. Bali pijit ia kani ka kam panlong kum katakan nong tem bat kata ru pijit de ka gitar lani ommi ki bai pat ki instrument ni gitar tem. Ti nengkong do nga yo ka exposure chapang ka music hak por banga let's school sha KGP nga sa hostel po KGP Girls Hostel ha Mission Compound Mokhar te naduk to ki por isya dan inohikai Miss Rosie bagi siya iwantem piano kumtu hapo hostel ide ibatem piano po yung mani Mokhar kan te siya iwan kumtu siya po school bat po hostel siya iwantem kumtu te naduk ti po nga sungobang so tanat hapan sangap ikijing tem gajong kalong kabas ngobang sungothyang nang tapade to ki po long gimdon ra ki piano na keyboard ki kena ban practice tamba idan iwe gitar ibajot siya po hostel te orang isya yatem kumtu janmir kumtu la adab yamas kumtu janmir isdan ka praise and worship kumtu te idan iwe gitar sipo hostel mi yatem kumtu te naduk tagi por ngas ngotanat pat ban tem gitar kedai ka na ki instrument mga yo ban tem naduk bangadang ridru Di long naduk ba pis dang ban tem ko mapila ong naduk ta ka por ba pisa hostel mo. Ti pila sutu ba pi don kata ka interest tong pi hakane ka long haka gitar ti ni pi shu tem kai gum tu ni naduk to ki por madon sha hostel hi katuka experience ba ngiyo ban yasnga pi Miss Rosie ba bitem piano ti long kala ayang to ka strong interest in music ti hak to ka por te ngampat ikanar bangan tem da ka tamba kadang kawe kumbaong ba function ni kadang ga gitar hapo hostel te nadun to gipor mga tem to gitar pati nga kwahi ban continue ban tem gitar paduk mentaru takadang akli pi menenga ong bali pijit de kani namar ba kum pila itu bantandai dai Miss Rosie ba dei nong tem keyboard dani dai nong pianist la banong mo ti nga super kat yo le si pidot interest ta ka yu to sung tanat chibon Liza kani ka por to kumangila nginem kwa thanam ban bon ktin ringin poi bi sakapang kumangila ba pila pen mi ikijing ruai mo kita ki ba pila shna pila penwandur pila record ti lakat mo tuli kijing ruai jong pi ke ba pila pen mi kani kita kijing tem ke ba pila pen mi ba kidon bon ki jingruai bang alapan mi kum to but ki bands but session but officially kum as a solo artist pate kane kadai ka scene baning kong bangan pelat ya ka EP they officially kane kadai kan ka scene ka baning kong long it's gonna be my debut EP kan kan no tuli ki jirwa gidan ta mentang kwa ban buat tang sauteli tang ba ladap nang ni pade karon saka album ro bangimut ban stang record ha umis number 1 ti kene ke EP bangan palai menta ti kadon tang south ligi jing ruai okay to batai ki perlo jong yang ke por kan dia sepang ta jing mut EP musically point of view namar pa
Ngatrai ki kwa hi ban tip sapang kata ka jingmut jong ki pi nama mang labu jing Kalimantan dai ngau kat nu teli ki jing ruai ki badan ta mo batai kan dian te EP kedai kumangi ong mini album mo mereka full album te full form ngatrai kedai extended play te kumba ong ba kidai ki kenja mini album with a small collection of music kumto mereka full album mang shit don kumto haru khandai nish podli jing ruai te gidon ki concept EP ro gidon ki EP bangi kwa man chuplait kumto without a concept ro te gidon ki bonjat ki kenja EP kumto tangba kidai tang ki jing ruai ba bingila ban plait khandiat at least how adu handu tli ki jing ruai kan kini ki jing ruai ki badan apa ni ka thup jong pi ka ba prince permission kidi ki jing ruai ki ba ka kitin pareng bet ni ki don ni ki jing ruai kitin kasi mentate nga pelait tang ki jing ruai ba da ka kitin pareng hi tang ba ngakwai ban pelait jing ruai ba nga ngan thau ki instruments kasi ki indigenous instruments jangi but ro ban ruai kasi maybe ha ka album kumto ni siapa ni tama menta kan ki EP ka don tang ki jing ruai da pareng hi toh kermen mo so tunat kata ka jing terang jing ang jong pi kermen ba ha kata ka thup ka ban but pada ka thup ka ban wan in yo man ngap ru ki jing ruai ki pada ka kitin khasi mo to so tunat chibon liza nam ta ki jing ya sam jong pi kita ki ba pi la le mo ka jing em kani ka kam ka ba pp jit mo ha ka liang ka ruai ka sio ni ka tem ka pun kadi ka kam ka ba pp la ang no adu dang rit ni pi don di ki wai pat kita ki jing thrang ki ni ki aim in life ni ban long doktor long engineer long pulit long ai kani ka kam kadem do bangarang rit hinga kwa bangan ban yo ek career ha ka line music hi te kadai ka kam bangala thrang ba ang no na do bangarang rit hi aso tanan te barok ki decision bang shem no dang rit ru kalong bai bangan support ikajing anu kajonga long no do ki por bang mot ban mi na shlong malik police shlong nata ban mi na shlong ru ban police Bangalore e barok ki ni ki decision bang shem na do dang rit ru kalong bai ban long ban support ikajing anu kajonga hi ta ha bede ni ying na sempat ha ba pi long kum ta mo long ngatrei kum ka ying hi chai don ti jing perkhat de ba o khani da kala he te long ikwa ban pen puli ka kum tam bakan long beri la shari ni te ha ba pi jit pat ya kani ka benta ban long kata ka musician dan ni kata ka beri ka ba complete jing mudi kata ka wai ka sio ka tem ka put mo na ka liang ka ying ka sem imei ipa ki ong kum noi pi ha to ki kershan ye pi ha bede ba ni ka jing kwa jong pi ban pursue kani ka music life ningkong te namar ba namar ba ngim dere ka yeng badon yak ta ka music background mo don ra hayeng jangi ba ki ba tem ne ki ba pursue ka music kum to te imeran kong long kimi so thor ka e ka bang kwa kum to te harin pade ngala poi kum to class 8 9 10 kalong drop in studies long not interested in studies anymore kan te to ko par pade jang email yang pat ban le ak e ba fikwa ndo man se man pan hun man sung comment na do man se mo ten na do to ki por hi bang sa sedang ban like puli music no kan kadai mo long kum ka kami la ni kum kupa ki ku ai am ki kon kin long kalau ai jom ki kan long ka ba pernai ke la shai singi de ba kin nang ban ji ki course la ni ki professional studies in life ma ti sotanat pat ba ikme la ni ki ba yeng hasam ki ai pat ka jing kershani pi hadir ma kila i kata ka jing tharang ka jong pi ma te ka long ka ba nang penyo men sim shu i pi ma li zang ala man on ni ka po dai ta ka jing kublai ka ba kerpang ko mga jule ka jing kublai ka ba kerpang nam ta ki ba yeng hasam jang liza ba pila ai men sim i pi kershani i hadu ba ila ban poi hadu ka ni ka benta jong ka jing im jong i to liza ngin poi ko pat ka jing kelima ha ka ba de bat ka kinhun tem namang
Kumala tip si sini bala long tem ti kan don behi ka kinhun tu hatu pidon ka kinhun tem ka ba pila juya tem lang mensuani but pila juya wan tem shaidi la kalong hajelani la ki national level ni ki international level ni to batay ngi kandiat sa pangga ban champi Kidon ki bon ki ban ba ngala ya tem kum to kam tam session work but fill in sa ki live performance kum to. Te kidon ki ban mengil etem hapo festivals kum ha Malanat festivals kum to nang tapade hang de ha Bangalore kini ki college festival kum ha Utsaf college festivals. Nanta kadon ko ka ban kabade ka all girl ban hang ha Bangalore maksud ya tem fill in sa ki live performance kum to. Adi all girls band. All girl band ha. Adi tahu boleh lepas tu and then te kadika bang kerteng ka The Void te ngilayat The Void nantang ngilayat tem haki bon ki festival bat kani ka banru kum ha Orient festivals kum to nanta pade gron ko ka ban bangiyo ban book ban lit tour sya baru te ngiyo ban lit sya po Russia ban lit tour nanta nanta pade ngiyo ban tour po Moscow bat St. Petersburg. Kadika ban jong ki kintay bit long badon bit tangki dikot ke bade ki kintay ni kumno. Em kani ka ban bang ile po rasyak de da kawai pat namar ngasi yo call kum to ban fill in ki session bakin ki live performance tidak kiwi ki ban pada kani balik rasyak de da kawai ka ban tahu su tenat ngaramut bakade be ka ban jong kintay ta kadang along be adi ti tama su tenat ipat bawa at least pila mi khaman long pila yo benta ban ye shi benta wa chadu sabar jong kariru te ka long ka ege jing sarong bat skawi ngakwa ban ong ni ka poram diza ka long ba ki bre jong yem ki nong mi halia him ki long ki bre ki ba dap shi sha de ki sap ki pong ki bo bleu la kar khu ti ban yo ban ye kren bat ha ka ni ka por ka long ka ege jing kamen bat ka jing sarong namar ba long leng bajong ba long bajong ki wei pat ki perlok ru dong ki bre ki ban sabar jong kri kila ban itu em ba ki nong mi halia nong shlong ni long tadi ma ti su tenat aku boleh cipu Dong. Hak ni ka por pat disang aku benbuk kani ka jing kelibam hak ba debat ka jing puli jong pi mo ka music ka ka ba pi snow ba hatu karu kom puli ki kot ki balong ba ki ka school ka kham banyak ka music ni ka kham ka music ni banyak kini ki wei pat ki kot kalong kumjo hi namang iong ba ka music kedai ka wen ki platform mengilak ban communicate bat ki breu bat khamdam ki audience pas nak music kedai kawan ki platform mengilak ban communicate te ka music ru ngam ngan ong makam dere ka ba hadu kata-kata makam khandiat tama makam dere ka ba hadu kata-kata ban puli astronot ba fi ong ana kalong kumjo hi ti haba ong gumta ti kumyanga apa de simet subuh de ba ong pulikot ti nama bakam jaitu endiat am ti ngana mong de kalong kumjo ti imat pi de ijat bere bakam long start bakam long pro aja bing dia ti biang gitu dari kumta kadai ka syong ki interest trying mut pat ong ba long kidon ki ba long song tanat ban puli kum tu pulikot long kidon ong ngi pat ban pule ya ki baki pule baki te mangi pengi ong kalong ka ba ki ba kalong ka pasuk mo te ka syong ki interest personal interest ka syong ha ka jing strat ki interest mo so tenat lizati ha ni ka por ko ban kelipat ba kani ka hatu ka tum ka jing sngo jong pi mo ka ba ni ka music hatu pi sngo ba kala ban yaram ia kala syai la sisngi dan ia kata kalawi jongki kena salah ni jongki breu la kalau ngapok ke jelani hatu kat kumbujing sngo kat kumbujing ijong pi kan ba kumnu ka music jongi kata rekam ne pok jela bar hatu kala banyarap kersani ke yingga sem kata ka ka pangam keli
te ngong ba ladang idon shisha kata kamon bang naduk man se mangin le yaki aka te kan long ke aka ka ba sei so bat ngila hiru ban penankam yak to ka jingkwa ka jongi ban sumar yak kayeng kasem ne yala demo hakalan kapisa ka ete ka music ro kadai ka way na kita kamde ka lain ka basuk ban jet tamba ngilahi ban sumar yak kayeng kasem bat ru ban ong bang im jakpo na ka music te namar hakalan music kamde tangka live performance bangi la ban yo yaki revenue mo ting don bunjat kom ki session work kapisa le kambon ki session work nanta pade kini ki workshops kini ki seminars webinars nanta pade kini ki ghostwriter producer te ngong ba music teacher ru nanta kini ki conference te ngong ba kalong ka kawena ki line bangila ban pursue mentale ding idon kini ki online jobs pangila ban apply nang no ru na long kam le dang idon shishlong ni don shish ero ngila ban apply ban kam yaki ki online platform ban yo ka jeng kamai jak po na ka music ha ka bai de bat phi padishmet phi hato phi prakhat bet ba pin kamai jak po pin trebet ba pin long ita full time musician de phi dang don di pat ki jeng prakhat ade na bot Matate ngala atre la bun snem ha as a full time musician mainly nga hikai man kasi kare ko wen ki kam mangale man kasi ban hikai tapade nga don kini ki session nakapor kum to nang tapade nga don kini ki performance ru but kini ki in house performance mashit don man katayo regular in house shows kum to kum shanisha married but taj don ka acoustic shows kum to shisina arsian chtiyo Marriott Touch mdech ni shloga ne to nanti bekade shtu to sutunat nomor bam long kata ka jingya thu jong pt nga kwa ban bu skawai pat ka jing kali halor jong kata liza ka long ba khat kum ka jing i jong pi ka ka jing men toy ka bagini ki musician ki yo ki basa la ni ki badon shiki ki thain ki ba ki ong ki mainland of India but ka music industry la ni ngala ban ong imaginably long kaba don hang ni apo Meghalaya ti hatu kani kaba don apo Meghalaya kala ban pen mentoi kum ka pen mentoi ki waipat ki samla ki don sabar jong ka jela ni kidon kumang ong ki online platform ngila ban connect long ngida don ngida sa shno roken ban wat ki kam kejam kita kede kowe dang ha uni u tayo hi ngi stang kani ka conference kani ka world conference ngidon ha chennai te ngarang wat kini ki speakers mangi kwa ya ki speakers balong bangila ban represent ya kini ka indigenous instruments ni khasi instruments kan kani ka world conference te kum kini ki platform ki bon te rang isa shno ru kalong kabalahi ban wat kum kini ki kinja conference baki shows kana bangila ban yo ka revenue kan ada mut balong long kaya long ki idon hi te jingya pher dei bala ban ong mo kadang jingya pher namar ladang asa kumbanga hauni pakini ki por badon covid dei te kidon ki lockdown em ngasa sesnong lakum basis nam shteng kum to tinga so banga dan sesnong namasno jingi kalong ka ba kenja ha kum to em tinga so ba ngamdon kata ka motivation te ban le euro shkwa shkwa betang tangka tiaski enta like pek masin enta like khoi do like tong do man kasi tangka tangi kwa ban le dan sesnong te bale ada kamut kajing im jong pila hati ban penyadai bat jing im long jong kin dong sor bat kajing im long kendong dei wala da katu ka lockdown kumangin sipen ken ma biang bakal aset kala pen so sa shisha ka jing im jong priru henre ka pen mi pat i jing mentoy ki ba ha ki wei pat ki liang dei ti kalong ka ka basutanat pihak ka wei ka liang rumah paminyo banyak keren kum ni ka bangnya sambi kita ki sembok perkhat ki badon kam de to Liza ka dinga por nga kwa ban namar pila penmi mendede tok ngayo snguti bentai mene ba fi banyang ronsan ki platform ba pher fio
ke rensan ke benengkong do ke bapi kan mau ke bapi yang long nado bapi sedang ban ke gitar bat mentam pila long i pro namar ni ya pi tem dai sura da ban ong tai ba dang sedang tem gitar ti hai gai Flashy, ya rock lumar. to la da pi ong banganya ro kurban ngakani ke por ngan pancing erap ni perlo jongi ke bape ini video am hato ki kisngo ya ha ni em kata ka bang ong mangama namar bakadai sisapat ki kasap jong PM kapen perkat ti bat kapen long ya ki perlok jongi ki bape ini video bat ya paro ki perlok ki bayar don rengkat bat pi la ni ki fans jong pi ko malaban ong ki pen shisha ya kan ni ba pi long iwe ni ta inong tem gitar bat tebet tongil poi bisa tu bentar ni ngala bon keti Kublai shi bune. ta kai ke jingkan mau jong pi hak bede be jinga pair mo ke platform la ni ka stage kan ong kong ko ba pi yeng long ko pi yang hapo kino ni ki school ni college ni bat ka ba menta pilek tem Neng kong te kadai hapo school hi namar hang ne ha school banglet pule music kidon ngishon kini ki student recital kumdo students concert te neng kong do kadai ha kitoi students performance students concert kumto te neng kong do tengah kan mau long kum batur blang termasi ken kalong ka ba betul bilang termasi te nato pada ngalong ngalayo ki experience kum to long kat ba ngarang ki stage long katoka stage fear kanang duna kum to te mata pada ngasong tanak kalong very exciting yang akan bangan tem live music kadai ka ba pi ong hoi matharai ha man la uwei po uwei nong ruai nong tem la ni kan nong ruai ni kan nong tem ki ya lenti ka tai ka ju dai kat banang yat kat ba pidang perform kat ba pidang ya simbenta ka tu ka jing ting ban yang ha jrong kiran san kala dang do dai ka long ka jing long la ni kata ka jing melen mo ti ka long sha ka ka ba pi ka ni ka jing pen kan mau jong piru ka dai ka jing shisha ti ku ple shi bon le za ka ni ka por ha to bidon jing mut pat ban bu ki school hasnong jong pi la ni hanong pa shlong ba pin ai ka ni ka jing hikai haga bede begini kena samla ki jong ibadan apa ni kejela ngadon ni jeng mot ban play ka school kum to hasnong ne haslong khnang ba kani ngan la ban ai ki jing toy am tang yanga ne but yaki weki musician ro but ru kham ta me ki khna ki ba long yo don interest ban let pule music te ngakwa hi ban bo ka sekolah ka ka si mata pade ngadang don kani ke EP ini ki album mangakwa ban push kan te ladap kini pate ka ni ka jingkwa ban play ka sul kala ban long kamak to gipor kadai mo namar ba kumangala omene kejela jongi kadap kerhai di ki pre ki babon ni ki sap ki pong na do barit do bala temen larang baru pini ibe ka kasap jong ki baki de ki beri ki ba e ke jing ruai mo te ka long sha ka e jing mentoi pat lada kumma phi ibala shampang bat ibala trim ka kam mo pin seng ni ki school pin ai jing hi kai kan long ka jing kur khu bat ka jing mentoi ya ki khon samla jong ka jelai barok ka we mo na pedeng ki jing ruai ha ka de ki jing ruai jong phi na pedeng ki jing ruai ki ba phila da pen mi ya thu ingi ka no tali bat ka ka ba pi das ngoten nan nado ka ba pi tho pi tem ba pi ruai ka na pedeng kita kicing ruai jong pi ki ba pi das ngoten nan bon namar ngamla ban ong ba ngadon iwe jing ruai bang song tenat ba nambar ngilap penlot bon hakapor ban thau iwe jing ruai am te barot kilong ki bang song tanga ditambah idon iwe jing ruai bakerteng together iban supply bakan ki EP ti ini jing ruai di iwe bang song tanat ha namar kedon kalong ke ba long idon jenggut hamo te long impat long release rementa kan sa ini jing ruai release bakan ki EP te so pasya ngabla release mo ta pila ya sngo perlo kata ka jing tentu na i samla Liza ba kata ka jing ruai ka ba ai kerteng together tongin atip ka jing mut jong ka kentin together ti pila ba tu kan dia just ngla banong mo kan dia sapang kata ka jing mut jong kata ka jing ruai jong pi kedai sapang
bangi long kawai kumto namar tangi pet long kum mangiru ngi de ki breu basak shnong kendong kumto te long kalong dangi wan shasor ne ngi dangi mi nasor shakyu pi jakar ngi long gitu ki long very reserve kumto te long nashislong shakyu ki jakar dakli long fide na e kumto da de ong bangi de na nong kendong kumto long kil ong ba small town people kumto mo te kata kade kawai long ba barang ngi ki breu ngi don ki jing long different personalities different character kum tama te kini ki jing roi kran chapang kum bangyan ni long kawai ki long ni tali kawai long we are all together differences will be there but we are all together in whatever we're doing as a society kadai ngasko ya hak bahaya kata ka jing long teli mo ko to ba fi ong mentan ru ba la dang mi ni kinu ki benta jong ki shnong ki tha jong ru hin ring de ben ngo sorong mo la ka jong na mar bang mi ni lech ki jila ba per ki bedon fo ka rin sha baru la long kum ba fi represent ka shnong la jong la ni ka thai na jong to mo ti ki bri kin tip ken sha phang jong ka to ka shnong jong phi i khole shi bon ka dai shi sha ka ta ka ba fi ong de za ni kum ki jat ben reu kham tam gen ka jat ben re khasi pna jong ba long tak shi tro dan kamban don kata kamen sem bani telilang kawai mo tingin ngets kem balang bagan ke jing ruai jong pi together kan long shisha kata ke jing ruai kaban kta kaban ketik badru kaban ban kerseu thia ye ka chat mendre hi bangi long kawai mo kata ka long ha no ko bentaru ko ble shibo nam ta to ke jing ruai jong piliza ta ni ka por ha ka bay dei bad ka jing ya lenti jong pi mo haka wade baka jingya lenti jung pi haka jing em nado ba pis dang hado ba pi poi haka ni klimat ba menta ki ai ki jing e ki ba pi kondo but hatu ki ni ki jing e jung pi ki shat pendo men se me pi but ki shat pen bor ki pi ba pin e no shtang ki ni ka kam jung pi ki jing e te ki bon long ngashat ki jing ba ki jing e ru de kawai naka along ka ding mo ban ai men se bengi ngamur ban namar ba ngai i bak ngala khship kule kini ki biographies kini pe kini ki documentaries phang kini ki world class musician sports person kini ki breu long ki batbet haki line ki jong ki ma te kide ki breu ki be wan ki popon ki jing e la kide ki jing e na kalyang ka yang kasem nang ta na kalyang ki jingya linti ki jong ki shwa bagin poi cha ka thang ko jong ki te ka jingya kre ka we long ka ba ai ding yangi ba bangi la ban ya chkmat ban le ek bangi kwa ban le ken te nakalang jonga ki jingya ngadan bol jingya tang ba mentat ngam kwa ban discuss phang ka tang ba hakwe kaliang par bang poi chani em te ka kaliang ka ba ngasngo ba kadan makwa ban ong ba kadai na kaliang ka pisa mo te namar hani ha Bangalore kan bere ka long no ba ka batat ban shongken kadai te dan bak hi mar por bang wan chani pate yo ban ya associate ba kini ki music club kum guitar clubs tang takane ka musicians of Bangalore club te nang to pat de nga yo bani kendo yaki babon ki musician baki don regular shows kum to hang ni Bangalore te nga yo pat ban ya snok tilang mat ki ban yatem kum to tang ban yo kamai pisa khandiat tapade nga kendo ini iwe i jazz musician bakateng isam te bat i patte nga yo ban tem te ha tango calypso kum to nriu sen chitayo janmit kum to nang tamas ngi patte nga like puling te ha Bangalore School of Music tong iso to na liza na marba wala da kita kijing e ki ba buang ki ba pi kendo ko mapila man mention mentan pi ong ba kadegala pisa mo ti ladam don hi ki pisa ti kamut nginam poi ra sha dai ti ngi su comment pat ba what happening ki kijing e pila ban thom ni ki haba poi support Bangalore pi kendo ki perlo bar kita ki perlo ro ki bayarap e pi ki ba ailat e pi ki baya sam lem ye kita ki baki ki la yo ma la ni ki baki ki yo priang mo ti lemba ita pade pi ru pila ban yarap kersha nya di badi ki jing lu jing sap ki ba pi happy himan penlut dai
Ti kalong shisha ka jing I mean sim ya ki khna samla jongi ba po ni ka jelaru ba la da pidon skinu ni ka benta la da pidon ha playing la pidon ha ying la da pidon chai la pidon shabar kari ni ka bar jelaru kin ma ba pide ban long ki ki bri ki bas kem ga jingmon bar ru ban thom ba ki jing e wala da ki long ki jing e ki ba haru kom ru han re ban thom ba namar ba kalong nong kum no Hakaktin parang ki ong there's a light at the end of the tunnel day. Tamada fi perkat pada ti balikin bo kata light ha bakut jong kata tunnel em balikin bo na basdang day. Teh mereka dan pat ke jingmut an kata ru. Ta nis ngotonat namar ba pipi la long shisha kata kan nuksa bat ke jing I mean sim. Ya ki samla ki bape ki ni program ya ki breu nde tang ki samla han re bar ki bape ki ni program ru ma. Ta lizam Ashwam ngin poise ka bakut jong ni ka jing ekran na mga stu kala nang ya ki ni ka jing ekran te ashwam ngin poise ka bakut aku aban bu sei wi jing kali balong interesting ha bastu na ha bat kata kalong ba ua la ni ka na peding ki nong tem guitar la ni ki musician ki ba I mean same ha pi but ka ba penong pi ba penang tre shitom shushu kat barang mi kisngi kat barang ya ka jing im jong pite Kidon bon tamba idon iwe i gitaris bang syas tanat haban sengap na do kipor bang adang lit school rokum to ita ide i Eddie Van Halen ngatrai barok ngitip pi Eddie Van Halen shikot ta aku aja berpikir EVH nanta pate kidon bon ki composer ma syai pule kum to apa school but college ru nang ta pate mata kipor hapo hakpor banga don chane am te I don I kadang ke band Bolivia shek one tour ni ha Bangalore pergi pelajak ka ciki itu ke album mencuak jongki kamu fila ayo ban i ka band Bolivia tato ya tu ingat kau fila ikindu Tim Henson yang kendu Tim Henson pio ban ikindu Tim Henson pida don box sia Kendu Tim Henson tanggal keran beriru ni ilang ibas murid ha ilang ibas ngo very friendly but long very inspirational kum to am te ngasok tana ban keran bakitin dok tu ipori ngap ki jirwa juki ani so banga te Tim Henson ide we banga sok tana mas ngap benta nata kada kor kom tem jong piru ngam ban ong kaya serim ban jong Tim Henson hopefully long that similarity te kadon gajinya jan hang hang tai takada nga impikar kom tem jung pi kaya per na ki babun ladang ayo nujor la dong ala pet yiki ni perlok kentei jong ki bapo ka jela ki batem ni ki kita takada jong pi pada ka kamlong per no ndok itu ki por mai kendo Tim Henson te ngakwahi ban long akapor bang yakran kum to bet I te hang to pada ngasa sedang ngap ki jirwa jong ki mensyua pate ngampat te pang Bolivia mo te por beki one tour kum to sha Bangalore masih kendo yaki te hang to pada ngakwahi ban long ban incorporate itu ki ya rock but mathy vibes music jongaken so tana ani kalong sha ka ege bas mo komen pi li zaban yo ban yakran namar ba pila ya sam ki ege wala da ki ho ni te ba ki perlo jengi bon hi yo la se ki ba terang ban yakendo ye kita ki inspirational artist ki mi laban ong mo ki ba men se me ki ting kermen hi ba wala da ki ambaro ba la ban yakendo ru henrai UAR ko ma pi tingi kermen ba leng ba kanika jing terang jing angno jong pi bat leng ba ka jing kawa susu jong pi benya kendo khamtam yu EVH dai gum ba fi ong tade ba yo lat pin kendo bat uti tipsyo ajing shisha ilak klat no menta tak ngatip dade ba long nadu ti por ken dade ba fi yo benya kendo ti ni okay ni long session ona but hakawai ru shubang na kendo EVH tla kami jangan kan selong hakawai ka direction but kada itu ngikirmen mo wala da u Van Halen don shuru tamba ngikirmen ba dikiwai pat kinlong pat kita kijing penslur ni kiban I mean same shu ipi pinang tray ni ka kam ka ba pidon mo to mentati ngin habai ben poise ka bakut bat haswa ngin poise ka bakut ngakwa ba pin ai ka kintin kentuken pam dan ki kintin sneng kintin krawi ki kintin I mean same ki kin asam lajungi bat ki beri jong ka jela barok ka wei bat ya kani am
aku aban penper ti Liza kung bangala ang pin menere aku aban pin keren ketin mau korwat syupa bit se di kentin mau korwat net toy to bagi parlok jangi kiba abi kiba snap de kenika video kinyo long kinyo sngo ti kai ga pikiran daga ketin mau korwat ma to sedang swadi ketin mau korwat seperti pada daga ketin kasih to te long da kin en boni jong kam tami niki bro gi bokren klomar niki niki bro men kwa abon kren bo pila ari bon le aya la te tande oder pidari bon snap niki kren aya bra ha bo kawai wa kalong ba ci de ki bro bu anang kendang cak kren bay malah por tempat pidari bon snap long trichtom dam klik capot trichtom but ya caprang te tapade nak kasih ong ba waju long thaba ki jing thaba bisteng por mo long ko ong ha English ba don't get distracted by shiny objects tangkatai so tera chi bon at least namar ba ngatip pitip entan pikiran ketin makarwat amos kok mu tu persang ni ban yo kem dikentin ba ngasi osno cicak dan tijinga serin ni kadang ala sto e mala tom lelai ngarungan habat lai coaching hi mentang man ketin makarwat ma ta dikuplesi bon nam ta kiti jing I mean same jong pi kiti ki kentin penslor jong pi ki samna jong i bat kham tam ki perlok jong i bapai ki video ngangi scam balam bagan ka jing ya keren jong i badala lada kalong kata ka jing ya keren ka bangi ong ya keren siapa ngam music ru hendrai kiba don interest hi perlo jungi bat kiba jukur shan hi ngin ka post ka por kin yo jementor ka bapai ka video ma te khublai shi bon li zanga ko banai khublai pi nam ta ka por ka bakor jong pi ba pi la plat khnang banyak keren ban ngi ba pi ai lat ngi bangin shim mi ka interview lam ka online ngi tip haga jing bon kam jong pi ko ba pi ai ki jing kai ki khna ru tip yo le se menta pi la don class ru ngim tip lai ma te oi ti haga ni ko por ko ban ai khublai pi bat na kit bok kit riang haga be de bat ki ep jong pi ru bakan long kata ka thup jing ruai ga ba fit pen mi ka ban sai so ka ban kta bat ru ka ban ktik ki ba bon balang bon I mean sim shu pada ka juga por nga kit bok kit riang ba kala shai le ski jong pi kan long ka ba thaba ba ka ba phu ping badru ba phindang jam shu sha clear jong kita kilo ba phin poi ma ti khublai shi bon sa chi si nam ta ka por ba kor jong pi bat khublai nam ta jong pi ki prolok be ki ba jukur shani ngin ka por leng ba ka program ki saw em ki por ki balawan ra dong nong san hima bat ngai scam phinang ai pe ya ki benta ki ban nang wan jong ni ka program ru khna ba phin yo ai ki jing mentoi ti sa chi sin khublai shi bon ni ka por jong pi baro